Sa season 4 leng ba ni ka video nga khot nga wer bat nga ptiang sau bhai phi ki long kbi ki long pa ki khun samma chendang bat kan thei hang ne po ka pri bat nga kwa ban wanra hang ne kata ka benta ka long ba balai ka sarkar meklaya ki project ki ba ki pajba ki mi persya ki kran persya leng ba ki public hearings Kim Salia ban use ya ka fus ke jongki ban bom ban syok ban kenjat ban kura ya ki pajba klem jing salia tang bakin yo ban pen urlong ki project ki baki company lani ki riu simet ki thrang ki kwa wat la ki pajba ki mi ban persya ngi ui how east chanti hills ngi ui menshwa southwest kas hill ngi ui menshwa hapo ki babun ki benta mo hapo is kasihil to ngan sujer kertang hang ni kalong pet kom ka cement factories hang te po is chanti hills pet kom ka umngot hydro project hakisnam ki ba menshwa ngiyui ki padba ki mi leng ba ki public hearing ka sarkar kayale komno ban convince kayale komno ban penyo ban pen urlong ya kita ki project wat lagi pajba ki mi syakmat ban persya leng bagi public hearing hanrai ke jingkeli ke bah he ngikwa ban bu hang ni kalong ba balai ke sarkar meklaya kale menti ha ba dei bat ka kensi hydro project ka kensi hydro project balai ke sarkar meklaya don ayu selendat ba kim kwa ban respon kim kwa ban jubab kim kwa ban sim initiative namar ba katai ka kensi hydro project kadai ka project ka ba kom ki pajba no snong ngi khimi lenti bat kom ka jela kom ka jat benriu ladang yo ban pentrikam leng ba ka kensi hydro project ngi so tu ba ka wa kensi kadai ka weina ka ba he hang ne po ka rikasi balata ka sarkar ka koloi ban dam ya katai ka wa nabanta ban penmi bor elektrik kamut bakan long ke jingkerku ke bakrau ya ke jat benriu ya ke jela pat ngila ban ong baka jela mekla kan dei ke wei ke jela ka baruspa ke bala ban supply boarding wat saki wei ki jela saki wei kiri lada ki yo ban dan ne ketika wa bat ki pajba no snong jong ketika jaka jong ketika dong kethan ki kwa bat ki angut bakin yo ban dan ya ketika wa kita lihat patro khmat jong sarkar pan pensengau sarkar ba kila kwa palat dia ketika project hendai ke sarkar kasngap menti bat ka lek menti kam kwa ban sngap ya ke jing kwa jong pat ba ka jing ye perang ni kalong na penta ka project ka balong jinivin ka balong ke jing kerku nam ta pat ba ka ba umdon ke jing persya na kanu kanu liang ka sarkar ka phailendat kat ba ya ki project ki ba kata ya ka kot ka khia ki ba kata ya ki pajba no sosnong hadu bagi pajba ka penlong ki ban penlong da kata ka public rally ban persya ya kita ki project ka sarkar kam salia wat ban use ki fus ki jongka ban sempat ban syok ban bom ki pajba ban pensngap jar jubor ki pajba ban pencak klep ya kita jing sisa hang ni kawan ra ka jing artatin bat ka penlong ngi ban du jing sania ya ke sarkar kalau mau balai ke sarkar ya ki project lani ki isu ki baki pajba ki kwa ki angnut ban poi haki dong ki than ki snong ki jongki lani ban pentri kam hang ne po gejela ke sarkar ka phai leng kedong kat ba ya ki project ki ba om dei nam ta ke jingmen toi jong pajba hawat ngila ban ong kan don hi ki jingmen toi jong pajba hanrei ke sarkar ka kwa jubor ya kita ki ba bon ki pajba ki persya ladang ngipet hapo ka umngot hydro project ki bon ki pajba no snong ki persya hande ke sarkar kay lek ban convince kay lek ban kwa jubor ni so tu balara pentri kam ketika project kan keta ya ki nong rap ki jongi kan keta ya ki jaka ki puta ki jongki ki babon ki pajba no snong te ki jaka ki yo ban im leng ba ka rap ka riang handai hakite ki jaka lani hate ka dong than pawan ra ya ka kensi project ki babon ki pajba no snong ki kwa ya ketika project handai ke sarkar kam kwa ban entertain kam kwa ban sngap imat ka don ka ai re ka ai silendat
Kabang ngila ban ong yo kayusil kam kwa ba ka sorkar meklaya kan wanra ketika hydro project syakitegi dong kithan wa kan si le se kan kata ya ki jingdon jong marpok khendau bas ngau trim hang ne pok kepertai mo ngila ban ong tau uranium ban ngisno tu bala da wanra ketika hydro project jong ka wa kan si le se kata ka jing thmu bat ka jing angut jong ka sorkar India bat ka sorkar meklaya panti uranium kan pulam no tei lor kata ka nongrim ngis ngau tu hang ne biang baka sorkar kaya le ban wanra tangki nuki project ki balong ka jing mentoi ya ki company ya ki riusimet bat na bata jongkan rei ya ki ai ki ba wan long ka jing kerku nam ta pa ba ka sorkar ka ignus ka neglect ka le bemon ka le bem patiau tengi kentu hang ni sa sisin baka sorkar meklea ka dei ban concentrate ka dei ban sim serius no ke jela ka don hap deng jing kerdu boarding ke ba umban se ki hap ban thit na ki wei jela ke ba umban se ki hap ban thit na ki wei ri jong perthai te kat no kan long ke jing kerku lada ki paj ba nong song snong ki yo no ban pentri ya ke tei ka project jong ka kensi project kan long ka wei na si benta ban wan ra ya ka employment hang ne pok jela nam ta ki samla klam kam jam ne pok jat bedu na ki samla klam jam jong te ka dong ka thai bat kan long ru ke jing kerku ju ke por bat ngis nyok men ba habaya de berkini ke project umdon ba persya babun kita gi bakwa bat kita kwa bat kita angnut hadu kata-kata handai ke sorkar balai kasu le menti ya kan ke project kan ba ki wei pat ki project ki ba long persya ya ki pat ba no snong ki ba persya ki ba kata ya ka kot ka ke jong ki pat ba no snong ka sorkar ke le ban le da ka bor pan pensngap jar ya kata kasur jong pat baru mo kemang UI ke ai bajia po is Chanti Hills kabala ito met hadu kata-kata te sasisin ni kentu hang ne bat ngingat scam baka sorkar kan sa sim khia haba yedi bekani ka benta khnang makan long sya kata ka jingkerku ka bakrau na benta ki pat ba no snong jong ka jela bat khnang ban wan ra ru ka jing singan te po ka dong ka than bala da wala pentri kam ya kensi project kabmut bangi la syongsuk syongsan let's say kita ki development activities ki la yo ban pentri kam katkom ka juk kapor let's say kita ki jing sir ki jingrit men sim ki jongi lengba ki jingdon jong tei ki marpok kendau ki bas ngau sirkai ya ki ri jong perthai ru khamtam ya ki pat ba no snon jong te ka dong athan kan wanra ka jing he men sim namar bangi la ngau singan lada ka sorkar kawan rak no ekani kensi project te kublai sibun ingat skam ke sorkar kan sim khie bayade bekani benta ngin second pat aku kepuar